ini step ai khuble pi baro ki parlok prasno prathau jongi ban sa si swing in yo kala ti ban jit kinong mi khmat jongi bai kinong yalam jongi nang thau an sha ka ying dorbar jongka Meghalaya Legislative Assembly te hani khalip mat nga sukwa ban pensai yewi parlok jonga bangalap leng ba comment haka channel jonga hi kata ka Minister Harper's Outreach YouTube official te ini perlok yang ba ngan kenjat na lenengan kendat na iba adelbot nang room barit adelbot nang room sya kendong te ngasuka bersa sepi ke perlok ngadei utau briu bade wene ki khasi ban nga ie ya kajat briu hodu kata-kata ban kata nakapor sa kapor nga presang ban ketiu la karila jongkat palai lai bor walang along briu besong hanya surok ru re ngadon kata kajik kli ban ketiu kari la jong kabangla la kabor te kanuli nga sukmen ban yo ban syam ya kinang lam jongi kinang mikmat jongi kinang thawan jongi kumi ba delbot ba arden ba jong ba michael im ba jong kiwe pat ki riu champang ba ki riu khau prakhat jongi ba kita ki ba kit kli ya kari ba kajat ban riu kumi kong Angela Rangat kong April Lingdo ba kiwe de na preng kin thai ki bun kong Patricia Mukhem kong Agnes Kharsieng ti kajing sutu bakla jing ni perlok jonga kade halor ka kajing kren jing ai mesim jonga ya iwe long kibe bai tai kong de kong Angela Rangat ti hang ni ngade ngakwa bersai sapi ba ngam kwa ban isi ya kajat menriu ane ban kentai ya kariti dustur jong kari kasi jongi tena takadau lawan sekmat ban kersan ya ki long kibi jongi ki badan kajikit kli ban kit ya kelengkor nam ta kapit kabyang jong kajat menriu te hangni himde wastu bakla ba tang ba ikong Angela Rangat ya poi kha pat bomdei pat u khasi ngin ong no ba mai ila klet no ya kata kriti sensar na kata ka dustur jongi u khasi kani ini masutu syai kum ki briok bala syai ba ki kithe jongi ginde ban bisar bha ya ke jingya leti jongki kumasyo anuksa kumkong Angela Rangat kumkong Patricia Mukhem kumkong Agnes Kharsieng bat kiwe de kiriu kenthe kiriu kensai thai jongi ki bai poi kha bat kiwe bat ki bomde ki khasi hendrei maki bat ki pen i kata ka jikit kli bat ki le ya kam ban kentiu bat ban jadai la ka jait ban riu te hang ni ngimde bas thu bakla tang bangi ba ita ikong ne tai ba ya poi kha bat kiwe pat bomde para khasi kilong ki ba iski khong slang mat ani ki bom e chhe ka ja kasi jongi iki ya para jat para khong jongi ini ban bisar ki kam jong ki ken ladangi para khasi ro ni poi kha para khasi ri le ben pat yang we le ben ki khon na jong ni ben mata khamtam ki senrang tangshu sipor apa sem ki jinge la ne ki mafutnat shu ni klet noi lagi khon na jong ha balong kupta mano balong khun pangka lung khun pangka gitu ki ba syaiah ki pa jong ki ne ha ki ba ri ki pa jong ki tengi demen bisar ki kam lada kini ki kong jongi ki man jongi ki beri kintai ki kimi jongi ki le bom satnyo lane ki euro yaka riti ki sensar jongi lane ki persang ban pen thut yaka imlang salang jongi ini hak wan persa lade senrang ne kintai de kumjo te hakane karkom jadi man sutu bah ba kakam songkha songman khamtam ni em hakri india bat kazi india jongi kam pet silang khmat yanu lada filong gibri ba champang kayeng bisa ba hedu kam kersan yanu ban tuklar halyang songkha songman tangkawe ka tuklar bang lada kapen kata ya ka sukasain lane kapen wit yanu kata pakali da kawe kin karukom shubu mata ngile persa igini ki kimi jong ngile ki pa jong ngi poi kha ba kimi pa ki jai ban riu le kan do ring inam la ban prem ki nama le ka ying bisar kam pdiang haba ka ying bisar kam pdiang kemat ki jing le jong ngi
kal susam sep bat kadai ka shong nong ni ru balengin su khang la je kata ni bar khot ni long jing tha jong ble ra ki ni poi kha ba ki do le ni do yong ni ki we kan pher ayu buon ki khasi jong ni ki balai pulis sabar ki litre kam sabar tha ka jing kata ka ni ka jing iet ka jing deh ka leng poi kha pa man bo ble la bu benta ni kendu benong ni hap jing mot ni lai poi kha ten re la da ni tuklar ya kata ka jing long simet jong no re jong no ka long ba kala kan bar haba long ta na ta kada kayong bisa dungi bat kiwi de ki an kimpriang ya kane ke jing persang jongi ban tuklar halor kane kam tenga kerpat de ki prasnong perthau bangin ya kren bha dak kata ka jing su thu jumde man shuya su thu bakla kumu ba jonas lamari kumba ss salabang kwai dor blei persa igini bro kejing persa ki hoi kawin kom kolong bedai tang bolong bra ha perkat bahagen larangi persa ya kaba bomdai man persa kasu ya pen apa ya praman pramangi prakasi khara ngila duna pa lupa ndrei cika bangin kersan ngin ai mesiem yaki ni penban ni yuben ni penwet penban ni pen tran yaki la ni nyem itu ya tau senjang penhe warah pedang kaji kenduk joki ya kata kaji em dak kumbai pat ru hidang persang man le ma bha kaji em joki pet bha yakini kilong keme jongi katno ki senjang kila ai be kila no sakari si jongi ni de ban itu ya kane ni de ban sri gendong bat pin buram yaki bat in ai mesti wat pedang kata kajinya leti joki ki ya khun tenge ban ri ya ka ijot ka jat ben riu ya ka riti rustur jongi tengah kerpat ki perlok jongi ban long ki ba sampang bat nata ka daw ai ba kajing ai mesiem jongi kajing sampang jongi kana ai mesiem kini kilong kemi jongi baro ki bayat sakmat ki kam ki ba kum kong anjela rangat kum kong patricia mukhem kum kong agnes kharsi ban kwe di kilong kemi ki bakra kong amprin ma kwe de kiba mi sikmat banjarap ban ketir ki emlang salang te na kerpari fi wanam sutu bakala yanga ngadeu ba khasi paka ban nga ie ya kering sihdo kata-kata ban nga persang hiru ban ketir ya la kari karla ibor isor bangadon bau bleu la ay nga kubor kuble sibur saisen tu bleu kurku yangi banganget bakane ka election masawan in yo ikinong thawan ki babet khnang mengila ban imsuk usain akari kejongi dah ka bengiyo ikinong mikmat pakinong thawan ki ba tubet ni la pat ban sutu ya kajing ya leti jong ki emlang salang jongi kuble sibur